Kani ketika AKASHVANI Shillong ke khubor ban puli di kesan jana kimat bokong san jo ke khubor. Dap shipos pura ke skim Beti Bachao Beti Padhao. Kentu Menteri Ramadu Narendra Modi ban yaya da ki hok jong ki kun kentai. Sedang ke program SAM MTAP saki samna puli kelas 11 Hais Khasi District jong ke Meghalaya. Hakasin benukong thao ka HADC ka Public Accounts Committee PAC haka Council da ka jing betha ka CAG. Bat haka arpusan bat arpun rutri ukla lengkot arajar arpusan kiri upat ba kila ban yorung sapo Raj Bhavan Shillong. Ki khubor ke babnya. Kaji lapat ba Beti Bachao Beti Padhao kala kenjo shpos nem purah nem kesngi haka jing ya lenti jongka bat haka te ke jing kenjo jongka Beti Bachao Beti Padhao yo momer uba shipos nem Menteri Ramadu Narendra Modi ulong ba kate kesin jam kala kelalong kesin jam kabala pen keladur bat pen kop bor ki pat ba kabala kring ya ke jing simenta hapeng ki pat nong song snong na ki benta pa per hak imang salang haka khubor ka bola pen mi lang ba ka social media Modi ulong ba ka Beti Bachao Beti Padhao kala long ka atyar haka bele persya ya ke jing neu silang hapeng ki kinthai bat ki senrang bat kala sandore ke jing long jing man kabadai ha ka ban penti kena bagi khun kan theiru kila ban yo ekalat puli puthi ban pen ulong ki jing angnut ki jongki Menteri Rang Wadu la kentu ya baro ban yai beteng ban yadai ki hok jongki khun kan thei ban penti kena bagi yo alat ban lik puli bat ru ban penlong ye ki em lang sa lang ha ka bagi kin thei kin la ban em bat sa klem kanu kanu jing sa nyopo Katra Social Welfare jongka District Social Welfare Office Riboy District henim kasi kala rakhi e kalungkhu snem ko peshipau jongka scheme Beti Bachao Beti Padhao balapan long daka Sangkap District Hub for Empowerment of Women Riboy District has Sajer Community Hall nongpo hakate jing rakhi le dan katlang MLA kanong po constituency uba Meral Bonds im additional deputy commissioner jongka Riboy District Social Welfare Office uba MB Tongper ki he officer sarkar ki nong tre Anganwadi ki dikhot na ki self help group lembat ki wikiwe hakate ki jing rakhi la sam kusnam ru ki kin thei ki bala long ki nong lam lenti ki bala la ban long ka jing amin si mi ki pan bat ki bala wanra buram ni ka district ki benta ba fer ya kalungko dap suppose nam ka jing ya lenti ka Beti Bachao Beti Padhao la rakhi ru Hais Khasi district ha Asam Kristi Kendra Dhan Kiti Shillong ha ka ba ka menteri jo katana ka kot ke khya jo jilla ka Dr. M Amprin Lingdo kala long ka kongsan ka East and West Khasi district ru kala yeso ak jing rakhi ke jing dap suppose nam ka jing ya lenti ka scheme Beti Bachao Beti Padhao nin ka ski ka program sa mi ki MTAP seki samla puli kelas 11 jo usnam hajar arpulai arpusau kala long nim kesngi house tham auditorium Shillong ha ka bala pen ping ya ka te ji lang da ka ji dan kat ka menteri jo ka tanar ka koi ke khya ka jila ka Dr. M Amprin Lingdo kum ka kongsan ka jing sa mi ki MTAP seki khat samnut ki samla puli na ki school ba per ka bala long nim kesngi ka long ka sim jam ka baning kong kaban jam sa prangpat sa kajing sa miki MTAP sa baro ki school Hais Khasi district kani kasin jam kalong ban plelat di samla puli bakin yo lat ban hikai ban nang hakaliang kajing pendan kam miki kor keyboard digital barkan penklan ru ya kala jing nang jing tip kajong ki ha ki jing puli haba ajing kran na kajing yalang nim kasi ka Dr. Amprin Lingdo kala banjor halo kajing kongsan jong ka puli puthi bak benta jong teknologi ha ka basan dor kalawe kibe di bile dan kat ha ka jing yalang sam MTAP nim kasi ki kentup ka deputy commissioner jong ka East Khasi district ikong RM Kurba u commissioner secretary jong ka information technology u Pravin Bakshi ki samla puli bat kibe ki bela sakot ngobha ka menteri ka labor and empowerment but micro, small and medium enterprises jong sarkar India ka Shobha Karan Laye nim kasi kala let Shah South Garo Hills district habak mara bat kala penlong ya ka jingelang kmi binia
rengkat bagi tenak trikam berper-per ke sarkar ki belai dan bentah pok ke tenak trikam ke jongka banjurip halo ke jeng pentrikam migi skim berper-per ki belai bay tengkara ke sarkar pedeng ka menteri ke kami bnia halor ke jeng ya seprang bat ke jeng ha ke jeng petulun ye ki kam bat kala ajung mutru halor kumnu ban penbahai ki rukom trikam ha ke tege district jong ke jelami Meghalaya habakren halor ke jeng kongsan jong ke jeng penpriang jeng tim ka menteri kala banjuru halor ke jeng dan kam ba kongsan jong ke jeng pendung kerteng ni baki pat ba ken register la die ha ka Aadhaar ka Ishram ka NCS bat kiwi Shushu kala banjuru halor ke jeng trailang da ke jeng kit clear ha ka bakanti ka roi ka man jong ka district khnang ban la kan jo ka thong jong ka Viksit Bharat ka hausnam 8000 sa kunyo ka menteri ke sarkar India ka licungo ru ya ka Anganwadi Center ha South Girls District bat klai kran ru ya kinung yo mentoy na kita gi center ha ka ba kala sngap thu ya ki jing sngo ba kita kinung yo mentoy kila penpau kari ke khubor ka wan shapi na ka Akashvani Shillong kani gadi Akashvani Shillong bat mentang ini beteng pat iki khubor ki berang sa unang yalam kaliang persya ha KHEDC belong ru chairman jaka public accounts committee PAC ubat Tito Starwell Khan ulong ba kani kalong kasim ke bedeng kong bala thau ye ka PAC ha ka council hadien ka jing betha bala wan now comptroller and auditor general kata CAG na ka benta bakan bishar benya ye ki kai phot lum jing khen ne ki audit report uba khan ulong ba hadin ke jing bishar benya ki jing pen i jo ka CAG ka PAC kalaban ai jing mat pat halor ki kendon ki bedan kamban shim uba khan ulai thuru ba na ka PAC la ai jing mat halor ka jing dan kam bandan ya ka recruitment committee ka ban khmi benya ai ka jing thung kam ha ka council kumbala kadau ha ki service rule Joint Secretary jong ulat ke Jela Meghalaya upentip ba ha ka bedek ke jing rakhi ke Republic Day 2000 ka ying sa ulat kata karat subhavan kan plena ka benta kiri pat ba ban yo rong ha ka arpusan tarik jong kelalengkot 2000 nadu ka por shibji min singi hadu san baji janmien bat ha ka arpuni tarik kelalengkot 2000 nadu ka por lai baji janmien hadu ka por prabaji minmien Kahinu Trap Youth Council HYC kala ther tung usumbut menteri rang ba ka jela uba prestun tensong halo ka jung ong ka jung u ba ki kloy ben let chedeli da ka barabol bat wat ban pendam mi laki kli tang na ka benta ka jing bit jing biang jong ki pat ba ka jela habakan tho alor ka tegi jing kren uba tensong na kaliang u president ka HYC uba roy ku par sendram ulo ong ba ka tegi jing kren ka bami na usumbut menteri rang ba ka jela kalong ka bamla ban pediang na ka daw ba ka di ka kamram jong kinong elam sanhima ban thau ki ru company at kam ki ban penlong ka jela ka ban la ban shania haladi bat om ba ka shania alut ya baro ki jing dan kam ha ka sarkar preng uba asendam ulo ong ba ka sarkar jela kala de ben shimi sinjam penkunai bat om ban penlut phut haki eki bam mentoy bat la ajung ru ya ka sarkar bakan le no ban penbet ya ka company ya ki khajna bat ya ka jing pensep pisa pat ba habaro ki tna trikam jong ka sarkar ka Deputy Commissioner jo ke East Khasi District kala penbenar dry day ni ka sngi khang dikiat ha ka arpuni terik menta ubnai kala lengkot 2000 habarok we ke East Khasi District na ka daw ko jing rakhi ka Republic Day baro ki dukan dikiat ki bekentup iki bonded warehouse IMF L off and on shops ki jakadi ki wine snahi bat ki jakadi kiat ki jinglet penpai ki kiat se ki ying brio de kinong die ni ki home delivery bat ki we ken khanglut ha ka te sngi ka to ni ka khubor lakut ka blawan shapina ka Akashvani Shillong ha ka por prabaji ni so pat pa ka Daily Station na ka bentaki khubor ki banwan naka